kren haka liang jaga sarkar bat inyo ban kren hangte haka ying darbar ka hedu ha Delhi lada PI job ikiwe ban kren la ban yo tang ba numdan manu bas ngap sumudur ke san spa san puar ngut kin ngap ya we brio sumudur pi lada kim dan ba ka sarkar Pikwa ya karoy ka parne pikwa ban syusa sakum ni nang ta sa tnum adi ngali ngasngo baka jingilap election jago BPP ngasngo kum baka taka perthairu kala Januari pai baru kieling sngau kum baka ta kari khasi ga jongi kelakut nrengi ong hangi kampat kut nrengin ya ceprang ban tray na kabentak ka jingba jongki patba ban wan ra ya ka roy kapar ha ka di ka constituency ka jongi bat ha ka di ka rikasi ka ba it ka jongi naman kata kata ki patba ba it jong ka di ka dong ka yang ni area paryong ngakwa ya pi bapin kelatia keladem bat bapin puson baswa bapin tep ya ka but ka ba koridor ka jongpi wat num let tep da ka jing shong shit wat num le tem da ka jing shong shit nama radin bakut election pin shushat tang san minute lani si pau minute henry hadin ka tapat pin wan pai da ka jing sngosi bat da ka jing jau umat pikwa iko bakum kata ki parlok ki bait naga benta bantai pat sa chisin ya ka ni ka ri ka bait ka